Kapatisi TV. Together we achieve, together we can fly, reaching for the sky. ICFA University, Meghalaya. Ka-Nyotrab Youth Council haka-laitrik nailar 8,000 rio kala-ay jubab ya ka-jingkano jong ka-Nihu Teachers Association baka HYC kala-le politics ha-kabayaday bat ka-jingdawa hiarshuki ya professor Saruj Kanta Barig u second senior most ubala syathong kumu acting vice chancellor ka school ba Nihu wadla u professor R. Khongsidir ubaday u senior most ubaday hok banshim kumu acting vice chancellor hadian baka samay traykam jong professor P.S. Shukla kala kutno haka-8 rio tarik naitung 8,000 rio. Haka jingikran bat kilat patay kubor u president ke HYC uba Roy Kupar Sindram ulayat huwa baka seng kalapan jing pensay na ka Ministry of Education halor ka niya kam bat ongru baka seng ka long ka bakloy banyatay niya bat ka nihuta bat ka nihusu da ka bayeng halor ki kendon traykam jong ka nihu. Kajingkot kajongi nakaliang jongi kum kaseng ya pigi parlok nong lum kubor kolong ban pensay nakaliang kajongi Beli berka mat kabakum kaseng nila mi syakmat akaniki sengi gi beladam ban penpau ba kajing thung yo in charge VC aput ni hu kam shimlong kat kum ki kendon dan ki an ki balabu la kolong ya kanihu act 1973 la ne ka statutes ni hu ot nya kaliang jo kaseng nila tho ngila let bani kendu ya u chief rector jong ka university bolong ru governor u jongi ka ban kentu ban kerpa de u bo dei ban shimkhiai ni kam ka ban tho shaka ministry of education ban jingsha ba hakanu ka rukom ban kumnu lapen kenya ka kendon jong kan nehu statutes ban thung yo tau second senior most professor ban shimti ya ka kam in charge VC apo nehu hadin balakut kanika samoi trikam jong Shukla ubde VC kat kum ka jing sotho ka jongi kat kum ka jing puli ka jongi ya ki statute jong ni hu ya ka act jong ni hu ka krensha ba habakut jong ka samoi trikam jong nunu VC dan ila da VC umla ban trikam ya ka utau VC la ne ka ban shimti kum in charge VC akum ka takapor de ban ya chau senior most professor ngilawat jing tip badon senior most professor u banang trei hapo ni hu nreya utau senior most professor shimla ai la ne shimla IT ban bat ne kam in charge VC nre la ai bat chau utau professor SK Barik nakaliam jong seng ila mi syakmat ban tho ya tu jing tho hapo u chief rector jong university bolong ru u governor jong state ba haju ka por ngila tho ru daka shithi personal show professor SK Barik akaba ngila dawa bat ngila ong ni u ba namar ba kajing thung yo u hak ban pensyong ni syuki kumu tau u in charge VC kalong persya ya ka statute jong kan hu dia halor kata kanong rem ni la kerpat ya u professor SK Barik bu de ban resign on moral ground kajing ong kajong ni kalong bu de ban resign on moral ground namar ba kajing thung hi u kalong in violation ya ka statute jong kan hu hadin balami ketu khubor kila mi ka jinglet ka jongi hangte hapo ni hu ban ya kendu yo professor SK Barik ban IT ni city de Shimladon hapo office nilai i ya kijing pensyai ki balami na kaliang jong kita ki stakeholders ki ba ki badan ni hu ta ka ni hu ta kum juru na kaliang jong ni usu abai dei bat kijing pensyai na kaliang jong ki ba kijing kentho kam tam ye na kan ni hu ta no president jong ni hu ta ni man si ban wan khma jong pi nang ba kani ka kam kanom sa omdum kinom kin lesi ki bon ki ban kren ban ki ban kentho yang kum ka seng ban ong ba ni dei ban lewat ban dawa jing tip la ne ban daya kenjok ktin yang kita ki stakeholders ki badan ani hu shwa bangin shim kan lu ka kam habai dei ba kani hu ni shukwa ban kren na ka basha ba kani hu kam dei tang jong kita ki statutory bodies ki badan hapo campus ni hu ngim ne ban klet ba kani hu ka kan thup ru ya ki phau hajar mut ki khna puli ki puli hakeleng ki colleges ki badan hapo Meghalaya ka kan thup ya ki keme ki pa ya ki no hikai ki ba hikai ha ki colleges ki ba fair ki ba affiliate yele di bat kani hu ka habaja hapo ni hu ka ta alang ru ya baro ndei tangi ki tu ki ba tre hapo campus la ne ki ba don benta ki ba puli tang hapo ni hu campus
te ban ong bangi ngimla ban sim kam la dang yo I ba kadon ke jing bakla hakar kompenia ya kan ibu kalau ke bang ngimla ban priang kata ka de ko kong ngidi ban sutu ba mangiru ngide ki stakeholders namala daja ka jing kulmar po nihu ka kulmar lut ya baro ki khamta me ki khna puli ki ba puli ki colleges ki ba fair ki badon hang ya po Meghalaya nama kumba kalong mentahi majority la kalalong la jan baro hi ki colleges ki badon po Meghalaya ki ba puli ki 4000 lut ki khna puli ki affiliate yele di hanihu ba la da kulmar ka kompanya na nihu ka kulmar lang ya baro te kum kawe ni ki seng malang ka batre nam ta ka bahag miat khamta me jong ki khun samla jong ka rilung khasi ba jantia ngi sngo bugin hok ban keren habadon ke bangiyo I bakadon ke jing bakla hakar kompanya ya kan dihu kabaar ka jing kenno bangile politics ya kan ikam da ka jing don kum presiden jo kan dihu tau boong bangi ja se hakapon bakan dihu ka don hapadeng ka kenrum kenram hakapon baki yakhi ki khna puli hapon dihu la katu pusngi bagi syong yakhi ni ko aban ong ya professor kema ba ka HYC ka don kid khat hakaleng ki colleges ka don kid khat wat apo university ru ban hakajing ki jong ki samla puli apo university kid khat jong seng ki lalet ban aimen sim ban ya don rengkat bat ki kam da don kam bangin dawan ban let aimen sim ya kan nu jing ki bangin napan banal ni ngin napan pau perthei ba ke HYC ka don hang tu ban let ban senran la ni ban aimen sim ya ki de kid khat jong seng ki don hang tu na keleng ki jaka puli ki badan ki colleges ki fair bat kumju ru napo ni hui te ban ong bangim don lani ikhlem len ngija kalong ke ka ba bakla do kata-kata ya ka ba ngi kwa ya uni presiden jo kan ni huta bun so thu ya kata ba ke choisi nadu kitu ki por ki menchwa adu mentah ngidang don senda jong ki kena puli ngidang don ban ya tre kanu no ko por bawat kinong tre po nihu gidon kam gajing yarap pa jongiru nakapor sa kapor ngi julet po nihu ban aimen si meki ban ya tre lang ban kershan yaki kata kri ga bangi kwa ban penpa bat ka ba lai ka don lo gajing keno yangi ba ngile politics ya kani kam pikum ka seng ngim ya don benta ba kanu seng sign perthei ka bangi kren lo ka ba sha kinu ki issue ki bangi ngishim namar bangi yo I ba ka don gajing bakla habang yo I bakadon gajing bakla ban thung yo ni second senior most professor kumutau VC in charge VC hani hu ngishim bakadon gajing pan Kenya ki kandon jongkaan ka bakai ni hu hi kelasna te ban raise kata ka issue pin ong ngi bangile politics kalong ke ka bangim lakon priang bale asi ki ba ki tip ha manu bale politics manu bale ki politician langi dei mangi ke choice ne gidi kita ngibri bakando yangi ngimda don kam ban pensyaya kata but kawi ka jing pensyai ka bangi yo I ya ka ba presiden jong kan ni hutau keren uong ba ya professor SK Barik latung na du ka arko artrik Julai bad uong ru bakani ka jing tung yo professor SK Barik kumu in charge VC ka dei ka jing tung tmai kam dei ba hand over charge na VC bu syong that kata ka dei ka jing ong ka jong ban ong kumta nga su kalong ka ka babakala kabaning kong lada fi puli ya ka appointment ka balapha do undersket 3 jong ka government of India show registrar jong ni hu ki ong ba ka visitor jong ka ni hu ka approve ya ka proposal na ka banta ban hand over charge of VC kram ong bantung thamai VC lada fi ong batung yo SK Barik kumuta VC batumai kajing kali kalong ba lada kalong kumta ladon si kata search and selection committee nama lada fi puli ya ka act jong kanihu ka ong ba ka visitor kan thung ya OVC jong kanihu kat kum ka statute lada fi puli ya ka statute ko ong ban yo OVC u bathumai kadai bandon ka search committee kadai bandon ka search committee ka ba kata ka search committee kan pha ya lightly ki kerteng siapa visitor but ka visitor kan sajit na kita gilaingot ki kerteng bantung kum VC kata ka baka statute ka keren kajing kali kalong lada pi ong balajit ya uswa bon syong that usukla na do arko arterik te kala adon se kata ka panel of names yung kilaingot kita ki bri ki bala bit man shim ya kani ka post VC bala lada kalong kumta ka umut ba balay dang don kam manta ban khore pat ban jit lane ban ong ba ka visitor kan thung yo VC bolong permanent
Kadang logik ayu ban ong ba thung ya UVC tak hadu ban yo permanent VC. Kata ketika ke bo tu presiden jangan ni tahu ong tu kasi. Kaba kajing ong kajing golong bala thung na du apa arteri jong Julai. Nila da pipe ya ka appointment ong kumno ka ong ba uniu activist uniu in charge VC un shimti ya ka kam hadin bala kut ka samoi trikam jong Shukla. Kaumut ba ka samoi trikam jong Shukla ka kut arpun retrik. Uniu in charge VC un shimti ka arpun yotrik. Kile khnang bantung na du apa artrik kat kum kajing sutu ka jong ni golong ba khnang ba ha ka arpun yotrik. Di bandan ka situation la ne ka circumstances upon ni ban ong ba dan kli jaga university. Di halor kata kanong rin bagithong kipenmi ya ka oda at paatrik nang bahak arpin yo trik la di bandan pa ubriu uban syong ka syuki ban penyat ya ka university. Kata kari ka bangi kwa ban pensai halor ka jingkren ka jung uban ong ba la de thung lupa na maka ka new appointment te kamdan hana ba kamdan kanu ka jing penken ya ka statute jo kanihu. Sakawi ka bangi kwa ban pensai halor ka jingkren kat kum ka jing ong ka jong ki ka long ba Profesor Art Hong Sdir shim la tre ban shimti yang kakam ban penyak ya kanihu hakipor bakulmar kila ada ban khot laisin te mentaru shim la tre ban shimti ya kani kam de namar kata bal IT no how second senior most professor jaka university ikwa ban shu penpau ya baro katkum ka jingtip ka jongi kani ka news report ka bami akalai kotrek jung Julai lada feedback ya kani report ka bau Professor Art Hong Sdir ukren uang ba. It is a fact that as per the statutory provisions of the university, the ministry should have first offered the position to me as the senior most professor. Tadi kajing tua, kajing keren kajong ha kakot kubur kalai putri kapan pau syai, ba mair iong ikubur ya kata ba kay Ministry of Education kalapan Kenya ka statute, ba klamdan hiru balik ong bin shimti ya kakam acting VC lan in charge VC hadin ba kasamoy trikam kajong Shukla kakut akalai hak arpun ritrik. Tikumnupin ong ba Professor Art Hong Sdir tre ban shimti ya kakam. But sa kawi pikiran siya pang kay kabalada. Hakapor bakulmar kanihu. Ba Professor Kunsder tre ban shimti ban lit panya de kanihu. Ubri ubabiang kajong mo jemberkat. Ubadan ka dignity. Kumno shimti ya kakam ya kasyuki ban syong kumu VC habaw taw Shukla. Haktu kapor udang ne ta kumu VC. Umpat resign na ka post VC. Unlik siyang kumno kata kasyuki ban penya ikan ibu apakah Ministry of Education kam simla IT kata kabor ban syong kata kasyuki. Pila ada fisngap ikan jingkren ka jong kikiru kikren. Kiong hadin bo Professor Art Hong Sdir tre ban syong ban let ban syong kasyuki VC namar bo Shukla dan hapo ka university kiong ilik khot yo Professor Aski Barik. Professor Aski Barik utre ban syong. Usyong tang sisngi hadin sisngi ke Ministry of Education. Kaong yu ume yor na man syong hatu kusyuki. Provisi uklam resign. Usyukla udang day UVC. Te mano ba ay bor ni ban syong kata kusyuki kum UVC. Kat kum ka jingtip ka jongi tang sisngi uyok balik syong nang tu hadin sisngi ulahak ban yang no na kata kusyuki yo hiru ban syong kum tau in charge VC. La uday to second senior most. Te kani ka pen ibo Professor Art Hong Sdir. Hakipor kiba lalikot ya na soto ya kajing snow jong new rong ba jong new noi kai jong tiga school ba unlik syong kum nu ka syukila da kata ka ministry kam IT ka bore bom syong ten reha kum kani ka por pa kabaga tenye jong syukla kalakut ka arpun retrik kilatip ba kalakut ka arpun retrik kajing kili kalong pilali ong yu Professor Art Hong Sdir bom shimti ma ya ka post in charge VC hangte kat kum kajing tip ka jong i simladon na markani kajing kren jong Professor Art Hong Sdir kabalami ka lai potrik jong bulan Julai kakeren syai ba shim ladan ba approach nakabantawan shimti in charge VC ka Ministry of Education kalapan Kenya ka statute tingi isu yang tanga kata baka don ka jingpen Kenya ya ka statute jong kanihu hakabala IT ya ka post in charge VC siya second senior most professor watla udon senior most professor uba dang tre uba dong long active hangte hapo nihu. Teka jingkeli kalong manu bapen Kenya ka ya ka statute manu ba recommend ya ka kerting jong SK Barik ban shimti kumuta in charge VC ba manu balapen sngotu ya ka Ministry of Education ba senior most professor tre ban shimti ya kani kam de halor kani kanong rem hidai ban ai ya second senior most VC kita kadi jingkeli ki bangi ngikwa bentip ban keli di halor kani kanong remru ya kabamenta kesngi na kalyang jong keseng ya ada bantho
Sya Secretary jong ka Department of Higher Education, Ministry of Education jong ka Sarkar India banwa jingtip naka ministry ka baningkong balay ba ka ministry kalapan Kenya ka statute jong ka nihu ka baar balay ba ka ministry la ka ministry kala wa jingtip kala wa tuat jingmut ni no senior most professor bu shimti yang ni kam la dalong bu kentat halor kanong rem bu kentat ka balay ka bangilawat jingtip no ministry kalong ba kumnu la thung yo second senior most professor bu shimti kumu in charge vc haba senior most professor dang don bat kiwi ki jingwa jingtip ya ka bangilap ha lembaga me sya ka Ministry of Education ni kwa ban keren da ka basay ngi yeng ban mi yang ni kam ka de namar mangil ngilong concern ya ka nihu la datang da jing thung yo khli uban penya ya ka university kala bakla lapa kala violate lupa ya ki kendon ki baka nihu ka yeng la kalong na ka nihu ak la kalong ya ka nihu statutes hukum ta ter ngin khmi lenti kumnu baki kam kin ya bet na ni sakhmat ngilong concern lada kadon ke jing bakla ka jing kulmar po nihu ngilong concern ma lada kulmar nihu kam kata tengin nihu kam ang fi ki kita lut ya ki colleges ki ba fair ya ki kena school ya ki kena college ki ba fair ki ba kuliah ki colleges ki ba fair hapo jang ka jela ki ba affiliate ya ladi bat kan nihu tepum ka kenhun ka ba pet ya ka ba kamya jong ikon samlang ngimla ban chu sngap habang yoi bakadon ka jing bakla hakaru kompenya hakaru kom thung kam tambe yo clear jong ka university uban penya yang rekam ngimla banlen bagani ka proses banwat yo VC ubalong yo VC permanent kan simpor lesi kan simpor driu benai kan simpor pra benai ngimtip ya kata takum kani ka por ka university kan bang ya lenti kibon ki exam ki kena bakum ta ter ni kwa ba haba pibu yo briu uban penya ya university bu kat kum ki kendon ki badai ban bu naman ngim kwa ba menta yo briu la dak thung lupa da lenti ka kenriang ka bomde kat kum ka lenti ngin khmi lenti banang ni sakmat yo kalong kumdu kata ka kum penya kam hapu nihu ti habadi kini ki ngi kwa ban pensai ki jong ngi kilong basai ngi stick ya ka statute jong ka nihu ya ka act jong ka nihu ya ka kum penya ka bade ban penya naman ngi so thu ba udon uta senior most professor ka kam in charge VC ka de ban led show senior most professor but how by day but kini kinoilam jong kini ki bohong iladi kita important stakeholders support nihu la kalong ya kan nihu ta la kalong ya kan nihu su la da ki kwa ban ya keren ya kan ni kam ikwa ban ya pen i ya kan ya ka jong ngi long bakloi ban ya pen i ngin ya pen i ngin ya tai kan ni kam la da pi ong ban penbet kumnu ngi kloi ban penbet den nakal yang ka jong ngi kwa ban dong bangi tingin stick ya ka kabadon haka statute jong kan nihu namar ngim klet ya ki por ki ba fi mi sakmat ban ya khun ya kan ni kam bonsin na bafimi syakmat banyak kun kini ki ar balai teli gisnam persya ya syukla ngim ya sya syukla nadu kapor bu wanrak jengkul mar ka seng ka laju keren na kapor sa kapor nilai keren ya ki beri ki bade ban ya keren habai de ka jengkul kulmar jong syukla ndai kani ka kam de syukla ka de ka kam ya ka ba menta ka de sipang ka jengpen ken ya ka statute ka bala thung ya second sinimus but ni kan mau to kapor ka high moral ground ka bafi shim ko ang ba don ka jengpen ken ya ka statute don ka jingpen Kenya ka ak jong kanihu ka jingkeli kalong mentabat don ki boong yang ngibeling ngimi hadu ka arp khnai terik hadu ka life terik haba ka Ministry of Education kala penmi ya ka order nadu ka arpa terik ka jing sisa ngiling ngikmi lenti bom mapi ki bayar keren sepang ka statute pi ya keren sepang ki act sepang ki ordinance mental arsna malaisna mi ka jingpen Kenya ka nihu ak ya ka jingpin ke statute ni milin ti bo mapi mi sakmat ban pen i ya ka ni violation ya ka statute de na mar ma film sim la mi upi ka pelong ni bangin mi sakmat ban keli ban wat jingtip lembak office jong u lembak office jong governor ban bu ka jing dawa khmat jong SK Barik on moral grounds udai ban resign kata ka di jing kwa jong ni tiba fin keli yang i baleng mi ngiwan pen kulma ngim kwa ban pen kulma ni ka jingwan ka jongi golong ba lada don ka statute don ka act di banyat kat kum kita kendon re namar ba ka serve ka interest jongnu fin suhun pediang bet ka bomla ban lo himdai man klat be kita don segiwi ki kendon ki bopet perman ya kai ka baca hapuk ni hu telah tang namar ba pi ong ba pilabiang pinchu stretch ya ka pinchu interpret ya ka statute kat kum ka interest ka jong pi ta kata ka bomla kan man pe ya ka bangimla hiru ban pediang dalele tingi kwa
ban ong ya kini ki stakeholders ya kita important stakeholders ki badan hapo nihu ka nongrim ka bakaseng kayeng kalong ba udon usinimus professor balai la pendu ya u bu unlong in charge VC hakum kani kapua kabaan balai la penken ya ki kendon jong ka statute jong kani hu bantung ya new in charge VC nama kat kum ki kendon kat kum ka statute kani ka jing tung kum ba kalong mentah kalong persya ya kini ki an ya ki baka nihu kabut mentah ki po snam nadu balaseng yang ka bat kini ki beri ki bayaki ki balai Ahmad Brush kata kita stakeholders ki buju ong bat ni persya ajing penken statute ni persya ajing penken mentah ajing keli kalong pilih cai pat habau tau senior professor Arkong Stil usah penduk ya kai bu de ban yo bantung pun tahu in charge VC jong kaniu kanong ba bernihan kadon ha uput usam ha pedeng ka Assam bat Meghalaya ka we ka them artli ki jila ha ka benta jong ka Assam dan kumba ar phautli ki karkhana red category bat ka Central Pollution Control Board kalapin banaya ka te ka than kum ka jaka ka belong critically pollutant hangta ka don ka air quality monitor ka balapin pau ya ka khubor bala pau perthai ha ka benta jong ka Meghalaya pan dan tang santli ki karkhana red category ka jo ka le air ka baya benta lang hinrai ka jingmi jabo ka ya pher dena kata ka daw kini artli ki jila menta kisdang pen khre banthaw ya ka joint action plan